Iklam ong tang para khasi ring ong para khasi pi lara kani ka ktien kala ke imbiang nang ni smat kan sup ba phin le eno no kam ban pen be ye ke jinge la ni ban wan ra ka jinge so tho jumut para khasi ban restore bang ya kata ka good virtues ka jong ka jai bre ko jing ka bangi don haki po men chwa jai bre jing ke tli ke burom ni mata kam don chu ka jing burom ni perhap de tangil di ngalabiang el di labiang nanya kali ngayang pereng serok du kam le tambang so ka biang ni tadi kini kalong kum ni nama kam don chu kata ka jing perhap de burom mar kalian kadi ka jing persang jong ni biang leng ba ka de revolution ban wan ra ya kata ka jing long ban pen pai biang ya kata ka jing long ka ba kum ka jai bre mde ban ban pen ya her pen ka jai bre namar ka bible ka hi kai gum it yo paramajan kum bayala dia tela nang rephrase kata ka khot kan long it choil dia it yo paramajan la nang panang ban it yang di kum ngan it pi baju la nang panang ban buram il di kum ngan buram pi baju ta to kam de ban hapan sedang kadang ka jong charity begins at home ka bumut ki jingong babahangan hapan sedang sha naledi ya ki jingong babah ke bangin ai sigi brio ke bangin troa sigi we yin hapan sedang sha naledi kum ka jat brio la ngim panang ban it para mangi ngim panang ban ya buram para mangi te kan niru ka we ke benta jo revolution te ya kita ki jing arti yang ki pidon ki apprehension ki pidon no pilo apprehensive ni la so ngila la ringi wen wo pi ong la mo ban rat e bam sap ngila la ringi ken ma we ta ka jing kren jo ma khai vali we ni ki popular philosopher wong ba if society accept corruption as normal te ngim la nei la ringi accept ya ka corruption as normal ngin la ke te ka de ngi bam de ban priang ya ka bam sap la ka long hasno ma tha la ka long ha ki jaga bang trei la ka long ha ki nugi bentang ngi de ben yeng persa ngide ban la ngim de ban don ban ong bang ngim la ke te namar kata ka daw kala di ka por la ka long yi ki san per ya ki seng san phyrthei le ni yo pai baru kai ban pek ban khmi ya ki brio ki badon shisha ya kata ka jing trang ka jing angnut ban shakri ka jai bri ki brio ki ba pro ha ka perkat ka perlan namar ngim la ban ong bangin ya le pada ka wei pat kalenti like no tangda ki nya ki jutang ki bangin ya sei lingba ka jing tip ka jing shampang ha ka jing dor ba thawai bangin thawi ka wat bangin dawa na ka sarkar India ngangit wat ka sarkar India ru kai i baka jela ka jing ta kamdon ni kita kina mikmat ki bala ban pen smutu haki ya ka jing don kam ju pai ba changkari ka jing tekla di ka por ya ki pai ba bat kham tam nga so ka di ya ki seng san phyrthei ban shimbe ka wi ka rai baka ta kalong kum nu ba pin screen ma ban kiar iki brio ki bari ki contractor ki businessman bakin ile election bakin ai ticket ni ki party jing ki nama phimla ban khang election ka ka democracy baro ki la ban ile iki brio ki bakum kita ringam ong ya baro mala ban don pa brio mana bari businessman ri ubadon ke jing shampang bo ubadon shisha pat ka si man shakri ka ja brio kumuta hang hen tai ki don ngim ong tending ha ban pek pat ikini ki brio ki bon be ta ka jing thu ban shu penlong ya ka politics ka kam khai